Kublai pi baro na kaliang kadudarshan kendra Shillong ipiang sngop hai pi syakatuk kubor menta ke janmit pada shwa bangin pa syaki kubor ki babnia ngenya petchwai kimat bakongsan. Shongknor Wamit Shah ha gajing yalang jong ke Southern Zonal Council ha Thiruvananthapuram. Temu ke Sarkar Jela bantai dak commercial complex bat ke yau na ke benta ki nongde madan ha them yau molong ong usimbut menteri rangba ke Jela uba Preston Tinsong. Ong usimbut menteri rangba ke Jela ba ke Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL ke dan hapadeng ke jinghiran Pisa. But one point National General Secretary ka BJP UBL Santosh hanong ba Shillong menta ka sngi ha ka jingwan jingok ka ba arsngi ka jong u ya ka Meghalaya. Ki khubor ki babnia. Lasdang ya ka jingyalang ka ba laipho jong ka Southern Zonal Council hapo ka jingpenyat u menteri ka tanat ki kampo yeng ka Sarkar Pedeng u Amit Shah hanong ba ka Kerala ka Thiruvananthapuram hinne ka sngi. Menteri rangba ke Kerala upina Ravi Vijayan bat ki Lieutenant Governor Jongki General Jela bat ki Union Territory ke Than ba Shathai Karik bakantop ya menteri rangba ke Tamil Nadu MK Stalin menteri rangba ke Karnataka Basavaraj Bommai kile shimenta ha kene ke jingyalang ka Southern South Council ka kantop ya ka Jela Kerala Tamil Nadu Karnataka Andhra Pradesh Telangana bat ki Union Territory ka Puducherry Lakshadweep bat Andaman and Nicobar Island layatai bon teli ki mat ha ka te ka jingyalang ki bayadai bat kene ka Than. Ka Sarkar Jela ka themu bantai da ka commercial complex bat ka yau ka bapaka na ka banta kinong dia madan ha ka jaka ka badan ha them yau molong hadin balapin kin ria yaki basyong basa ha ka te ka jaka. Usimbut menteri rangba ka Jela uba Preston Tinsong ulapin bena ya ka ne ka jing themu jong ka Sarkar hinin ka sngi. Uloong ru ba ka long ka jingjab ka bakraw na ka benta ka Sarkar ka balala ban pin ko ngu yau siem ka hima milim ban IT ya ka te ka jaka. Uloong baka tanat ki kampen roisor ka ha banthong da ki breo ki balatpit ban pin kre ya ka DPR bat ban pin wandur ya ki te ki artli ki project. Uloong baka de ka jingthmu jong ka Sarkar ban shna ya ka jaka ya de ya thit haringkat ka yo ka bapaka na ka benta ki nong de madan. It's a big deal and big achievement because all these years that land where the agreement was signed long time back between the aim of Himamalim and the municipal board. That area will be converted, will be redeveloped into a shopping mall, shopping complex, the modern one, including a section of that land will be converted into a well-organized hawkers market, open market. Usimbut menteri rangba ke Jela bat ru menteri badipet ya katanat boarding uba Preston Tinsong hinin kesngi uloong ba ke Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL kadan hapadeng ke jinghiran Pisa. Habakren halor ke jingdawa jong ki nongtray casual ka MEECL ban penrung kampura yaki uba Tinsong uloong ba usngotho ya ke jingdawa ke jongki namar don hapadeng jongki ki bala tray casual om dunai khatsan haduk hat prasnem Henry kadaw kolong ba ka MEECL ka don hapadeng ke jinghiran Pisa. Uloong ru ba ka MEECL kam kot bor ban pendap haduk palat Syahjar teliki kam ki balat ki bakan top ya ka kam junior engineer, assistant engineer, executive engineer bat kiwei. And their pay, no doubt of it. Because some casual, they have been there working for not less than 15 years. Some of them 18 years. Some of them 10 years. I mean, most of them 10 plus. Okay. I understand the pain. But at the same time, let me just tell you, not less than 1,000 plus, even the sanction post. Hadin baladan ka jingbam ya ngotho jingmut hapo ka sengha ka Jela National General Secretary ka BJP UBL Santosh ulon poi hanong ba Shillong menta ka sngi ha ka jingwan jingo ka ba arsngi ka jong ya ka Meghalaya ban yakran halor ka election ka ban Salong ha ka Jela.
Hadin balawan poi ha Shillong u Santosh ula penlong ya ke jingyalang bat ki nongkit kam ka seng ki kli du ka mandal bat ki general secretary bat ki nongyalam jong ki district. U Santosh ula wan bantuat halor ka jinglong jingman ka seng na ki arngut ki MLA bat ki khot ka seng. U SP berim u M Karkrang haringkat ki nong kershan ki jong u kilawan ban yakandu ya uni unong yalam ka seng. U Menteri Kena Katanat Culture ka Sarkar Pedeng u Arjun Ram Meghwal ru ulawan poi syaka office rekam ka BJP ban yakendo ya kinong yalam ka seng bat ya u Santosh. Ka School of Social Work jong ka Martin Luther Christian University Shillong ha ka jingis nokti ringkat bat katanat Doctoral Studies and Research MLCU bat ICSSR Northeastern Regional Center kila penlong ya ka National Conference ka baarsi halor ka pang Tribal Development and Inclusivity Prospect and Intervention min ha ka shitarek bat artarek unailor ha pelau jong ka tei ka school ba. Lai syamenta ha kata ke jingelang da ki nongkren bat ki riu syampang ke jela bat keri haringkat ke jingpen kre ya ki kot kisla. Ha ba ya ke jingkren sedang halor ke ni ke jingelang u Dr. Selen Mang Hokem ula kren syampang ke jinglong kerpang jong ke riti dustur bat ke jinglong tenrai ki riu lom ki bedon ha ke jingedai ke bajan bat ke mei mariang ke bekentop ya ki kendo bat ki klau ki betam. Ha kejingilek kai T20 cricket u Ravindra Jadeja ula Shaweng no na ka kinhun jong ka India ha ke Limpung Asia Cup na ka daw jong ka jingman saw bat on mi bujili da u Aksar Patel ha ka jaka ka jong u. Ka BCCI kala penmena baka All India Selection Committee kala jid da u Aksar Patel ban mi bujili ha ka jaka u Jadeja. U Jadeja ula mensaw ka Khasi wat udang syak sumar hapok ka jingpet jong ka kinhun sumar ka BCCI. Ha kawai pat kaliang ka Sri Lanka kan yakun persya ya ka Afghanistan ha ka Super 4 stage mentakas ngi ka bandalong ha Sharjah Cricket Association Stadium. Mentapat ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha Shillong. Ka jingshit kalong arpasau point pra degree Celsius bat ka jingkriat kalong kat pra point lai degree Celsius. Ka jingskngam ka hau-hau kalong kandai pesan na ka shispa min step. Ka jinghap slap kalong iway point san millimeter. Kala banon ka jinghap slap ka ba malumala hababun ki jaka. Sa sisian ngipin kan mau ya pi baya kani ka kubor jongi pila aru ban page live ha ka YouTube channel jong ka Didi News Shillong. Sean poi syaka bukut jong ka thup kubor ngin ya page biang sa sisian ya kimat bakongsan. Shongkonor Wamit Shah ha ka jingalang jong ka Southern Zonal Council ha Thiruvananthapuram. Kemu ka Sarkar Jilla bantai da ka commercial complex bat ka yaw na kabinta ki nong de madan ha them yaw molong ong usumbut mintrang ba ka Jilla ba Preston Tinsong. Ong usumbut mintrang ba ka Jilla ba ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL kadan hapdeng ka jinghiran Pisa. But one point National General Secretary ka BJP UBL Santosh hanong ba Shillong minta ka sngi ha ka jingwan jingok ka ba arsngi ka jong u ya ka Meghalaya. Te parlok kap tungi la poisha ka bukut jong ka thup kubor jongi minta ka janmit hadu bangin de syambiang bat pi la syai ka sngi kublai pi baro.